ba long u Assistant Secretary jong ka party UDP jong ka Umsning Circle. Hynrei ngam ai khublei ïa i samla ba la kren mynne, i Bah Ban Mawphniang, ba la ai ïa ka jingkren. Nga ai khublei ïa i Bah Pateng Marsing ba la ai ki jingkren ha phi iwei pa iwei. Nga ai khublei ïa i Bah Pudon ba la pynshai ïa kaei kaba i don ban ong. Bad nga ai khublei ruh ïa ki nongkyrshan ki jong nga kiba don sawdong sawkun jong kane ka jaka. Bad ïa phi ki samla, ki longkmie, ki tymmen, bad kiba shong dukan, bad kiba ïohsngew ïa kane ka jingsawa kaei kaba uta u Bah Eddie u don ban ong. Hashwa kaba nga ngan kren, hashwa kaba ngan pynshai ïa kata ka jingmut ïa kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka jingmut. Nga kwah ban ong ïa kine ki samla, ki longkmie, kiba don lang hangne ha khmat. To, phi la ibit ne em ba ita i Bah Eddie iba phin ai ïa kata ka kyrdan kum u MDC lane u ban mih ban ïalam lane uta u ban kyrshan lane ban long uta u shakri jong ka jaitbynriew, ban long u shakri jong ka Umsning constituency jong phi. Nga kwah ban pan shuwa ka jingkyrshan na phi, phi la bit ne em? Lada phim bit, ngam nym kren bun ktien, ngan buh noh bad ngan leit noh. Te nga shu kwah ban ong, lada phi ibit, to rah kti bad to halla, phi ibit ne em ban kyrshan ïa i Bah Eddie? Phi ibit? Phi ibit? Longkmie? Longkpa? Samla? Te haba phi la ibit ban kyrshan te ka mut la lut ban mih ban kren. Lada phim pat ibit te ka mut ngan shong noh bad ngan leit noh. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Te namar balei nga ong kumta, kumba ngi la kren naduh mynne. Nga nga dei Bah Eddie Kharbani. Wat la nga ong kumno kumno ruh, nga dei Bah Eddie Kharbani, nga ngeit skhem don na pdeng kiba bun ki la ithuh. Don ruh kiba ym ithuh, to ithuh noh. Namar nga nga dei uba sah ha Lum Nongrim Dewlieh, hajan block hangtei. Ngam dei u briew uba jngai, nga dei na kane ka shnong Umsning. Dei kata ka daw bun sien ngi ong balei nga pan ka jingkyrshan, namar ba teng teng la shu ong ba namar ba ïa u Bah Eddie la ïohi man ka sngi, la sngewkhait peit shi peit ïa une. Man ka sngi nga ïohi te. Teng teng namar balei ngi ïohsngew mynne ruh ngi dang ïakren mynne haba ka don ka meeting jong ka VPP. Uta u candidate ngam pat ïohi te, nga kwah ban peit. Te balei phim peit ïa nga? Ïa phi nga ïohi man ka sngi te ngan peit ïa u shuh. Te dei kata ka daw nga ong ba kane ka dei, kam dei ban shu ïa peit tang ka longrynïeng jong u briew. Hynrei to ïa bishar bniah seh. Ïa u Bah Eddie u dei uba na Umsning. Phi la ïohi, phi la ïohi shiliang ka jingbha, phi la ïohi shiliang ka jingsniew. Namar balei ba u dei u khynnah Umsning? U don hangne man ka sngi, u la ïohi u leh aïu bad um leh aïu. Bun kaba nga trei ïa ki kam kiba nga trei, lehse nga la pynsngewsih ïano re ïano. Namar balei ba nga kwah ban leh ei ei na bynta kane ka Umsning. Te dei kata ka daw kane ka dei ka jingkyrpad ka jong nga. Na ïa peit u Bah Eddie u long kumno, lada u duna to ïalap noh. Lada u duna to pyni, to pynrap, to hikai ïa u. Namar ba dei u khun jong kane ka Umsning. Dei kata ka daw mynta nga wan hangne ba nga kwah ban long, namar balei nga kwah ïa kane ka kam ban long uta u shakri jong phi ban shong hapoh District Council, namar nga la ju trei kam kum ki seng bhalang. Nga la long kum u seng bhalang. Nga la bat shibun ki jingeh ba ka jaitbynriew jong ngi ka shem. Nga la bat kum u rangbah shnong la bun bun tylli ki snem. Nga la bat ïa ki jingeh ba kum u rangbah shnong ngi shem. Dei kata ka daw nga wan hangne ban kyrpad ïa phi, namar balei nga ong haba nga la long uba bit ban mih, balei phim sngewhun mo ban ai ïa uta u briew la jong, ban ai ïa uta u khun uba sah na ka Umsning ban mih ban ïalam ïa kane ka Umsning constituency. Balei ngin ai ïa kita ki briew kiba shu wan rep? Dei tang ha ka por rep por riang, la dep rep shna ïing trep, da la dep ka rep ka riang, ki la leit noh sha la ïing sha la sem. Balei ngi ïa duna haduh katno kita ki samla na ka Umsning constituency, kaba ngim long shuh ban ïalam, kiba ngim long shuh ban ïalam ïa kane ka Umsning constituency. Kumba la ïakren mynne, lada ngi donkam ban jied ïa ki rangbah shnong kiba dang shu wan sah shen kiba shu wan sah tang hapoh shi snem, nga ngeit skhem phim long pat kit ïa kita ki rangbah shnong lane ki longkmie lane ki samla. Kat ka kyrdan MDC uba la dei hi uta u briew, ngi dei ban ai dong ba la tip ïa kata ka Umsning constituency. Nga ngam dei mynta mynne ban ong ïa phi ba nga dang shu mih ban trei ha kata ka imlang sahlang. La shibun tylli ki snem ngi la ju ïarap, ngi la ju noh, kam donkam ban pynturoi ïa lade. Nga ngeit skhem kine kiba sah hapoh Umsning phi ïa tip lut. Phi la dei ki hynmen ki para ki jong nga, phi la dei ki bahaïing bahasem ki jong nga. To seh kane ka kynti, to ai lad noh ïa uta u samla ba dei na ka seng ka shnong Umsning. Ngi donkam ban wanrah ïa ki jingkylla, haba ngi kwah ban wanrah jingkylla, to ai ïa u briew ba la ïeng ba tip bha kumno ïa ka ïing ka sem. Ym dei ba ngi tip tang ka kamra shongkai. To ai noh mynta ka kynti ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla, ka jingkylla kan wan tad haba phi sngewthuh ban wanrah ïa kata ka jingkylla lane ban jied ïa uta u nongïalam. Haba ngi ïohsngew mynne nga sngap ïa kita ki party kiba kren mynne, ki party VPP. Wat ïa ong kumno, ki paidbah ki dei ban sngewthuh ban jied ïa uta u nongïalam. Sa kaei ngan ong, to bishar ma phi seh. I Bah Edi i don na ka party UDP, ka VPP ka don, ka Congress ka don, bad ka NPP ka don. Kine saw ngut ki don, nga ngeit skhem phi la sngewthuh ban jied bad ban peit ïa uno phi dei ban ai ban ïoh ïa uta u nongïalam uba lah ban ïalam ha ka District Council. Balei nga kwah haba nga halla na ka por sha ka por ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew, nga kwah ban leh ei ïa ka jaitbynriew kat kaba nga dang don ha kane ka sla pyrthei. Dei kata ka daw nga jied ïa ka District Council. Ka District Council ka dei kata ka jaka kaba ngi kren ïa ka jaitbynriew, kam dei ba ngi kren ïa ka development. Namar ka District Council ka dei ka jaka kaban ri bynta ïa kata ka riti synshar ka jong ngi, ïa ka riti dustur ka jong ngi, ban ïada ïa ka khyndew shyiap. Dei kata ka daw ba nga sa jied ïa katei ka District Council. Haba ka im ka riti ka dustur, ka im ka jaitbynriew. Sngewtynnat teng teng haba ngi kren ba ka don ka District Council. Haba ngi kren ïa ka khyrnit kaba hynriew, kaba ki briew ba nabar kim lah ban thied jaka, sngewtynnat. Hynrei haba ngi phai pat sawdong ka jaka, la bun ki dkhar suda kiba trei kam trei jam. Duna ki Khasi. Balei ngi sngewsarong ïa kata? Namar ngi sngewkmen ïa kita ki bar jylla kim lah ban thied ïa ki jaka ha ka ri Khasi jong ngi. Hynrei ïa ki kam ki jam la trei lut da ki dkhar. Dei ne dei? Dei ong. Te dei kata ka daw ba nga to seh ngi ïa kylla thiah kylla dem, namar ngi sah hangne ngi la tip ïa ka jingeh ki khun samla jong ngi ki bym don kam don jam shibun ki don. La nat la pynnat pynstad ïa ki, ka kam ka jam ym don. Ka District Council ka dei ban peit ba ki briew ba nabar kim ïoh ban leh business. Haba ki wan ki dei ban ïoh ïa kata ka trade license. Lada ïoh ïa kata ka trade license, ka dei shisha ba ki dei ban ïoh ïa kata ka trade license. Hynrei lada wan trei kam pat la bun ki dkhar, haba phi peit ïa ki private bank, phin ïohi ba baroh ki dei ki dkhar kiba trei. Ki khun Khasi jong ngi ki dei tang kita ki nongai sha bad kiba ap shikidar. Teng teng ym pat ïoh wat tang kam shikidar. Haba phi peit ïa kine ki company kiba nabar kiba trei shane, wat u driver ruh haba rah na Kerala na Andhra, balei kita ki khun samla jong ngi kim nang mo ban ñiah kali? Kim nang mo ban trei ïa kata ka kam kaba kita kiwei ki dkhar ki trei. Te dei kata ka daw ba ngi ong ngi dang donkam shibun ba ngin ïoh da ki briew kiba sngewthuh bad kiba ïohi. Balei ha kane ka kynti ngam ong ba nga tip lut, hynrei nga la mad ïa ki kam, nga la ju kynduh ïa ki kam, dei kata ka daw nga sa kwah ban don hapoh District Council. Lada phi long ba phi ibit ïa u Bah Edi ban ai ïa ka kyrdan MDC hapoh District Council, to ai. Bad to sa bishar ma phi, lada ym long san snem nai pynshitom shuh ban ïa sngap, nai pynshitom shuh ban ïa wan ban ïa ha kane ka jingïalang, hynrei shu beh mar mar noh ïa u ruh. Ai tang shisien bad phin sa bishar. Mynta nga ngeit phim nym pat tip, phim nym pat tip ban bishar kumno. Namar ba phi pat ai te ïa ka kyrdan MDC. Lada phi la dei ban ai ïa ka kyrdan MDC, nga ngeit skhem lada ym long san snem sa beh noh. Hangne ngam nym kren bun ktien, ka dei ka kamram ka jong nga ba ngan wan. Bad ngam don ka bun ktien ruh ba ngan ong ban peit ïa kita ki party ki leh aïu, ki leh aïu. Hynrei ka kamram jong nga nga ong ban pan jingkyrshan na phi na bynta ba ngan ïakren ban ïathir ïa kata ka eh ka shon lane ban wanrah ïa ki aiñ ïa kata ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te dei kata ka daw nga ong ïa phi ki paidbah Umsning, to seh shisien, to ai lad noh ïa uta u briew la jong. Haba ngi peit ïa ki election kiba dep, ki nong Umsning ba ïeit jong nga baroh sawdong sawkun, saw snem pat don ka election, ngin ïakren, ngin ïadih sha, ngin ïashong, ngin ïakren na bynta ka Umsning constituency. Ynda la dei ka por ban jied shisha ïa kita ki nongmihkhmat, ka Umsning kam pat pynjop ïa u trai shnong ban ai ïa kata ka vote kaba paka. Haba ngi kheiñ ïa ka Umsning, ïa ka trai shnong lane ki shnong ba marjan kiba jop ïa ka vote ki dei beit ki briew kiba shnong. Teng teng haba ngi kren mynta kane ngi ïakren, haba nga ong bar shnong, sngew teng teng la pynsngewsih noh ïa kito kiba ïaleh da kawei ka party kiba dei bar shnong. Ki ong balei ngim dei seh u Khasi Khara ba phin ong uta u Banabar. Nga khlem ong ïa phi u bar, nga ong u bar shnong. Nga khlem ong ïa phi ba phi dei u Khasi, phi dei u Khasi, phi lah ban ïaleh na kano kano ka jaka, phi lah ban ïaleh. Hynrei ngi kren ba ïong ngi dei ki trai ïing, nga dei u trai ïing, phi pat dei u trai ïing te. Te dei kata ka daw nga khlem peit, nga khlem khoh, hynrei ngi ong to ai lad shuwa ïa u trai ïing seh ba u la tip lut ïa ki kamra baroh. Wat pat ai seh ki Banabar namar kin tip na kamra shongkai. Te dei kata ka daw nai sngewrem ïa ki briew kiba kyrshan ha kawei kawei ka party ruh. Kane ka dei kaei kaei kaba ngi ïakren na bynta ba ong to ai noh ïa uta u lakam synshar ïa ki briew la jong kiba na kane ka Umsning. Nga ngeit skhem ba baroh hi lada phi isih kano kano ruh ïa u Bah Eddie, nga ngeit skhem hi ka jingïakynduh te ngi ïakynduh hi bad Bah Eddie man ka sngi. Lada nga isih kano kano ïa phi ruh ngam nym lah hi ban ïaid kiar lem da kynduh ïa phi namar balei ngi dei hi kita kiba la im la sah hangne. Ngin ïadom man ka sngi ruh ym lei lei, hynrei haba ngi dei shi ïing ngin ïa ïeit ruh. Te dei kane ka bynta kaba mynta kaba nga kwah ïa phi iwei pa iwei to kylla thiah kylla dem ba phin ai noh ïa kata ka jingkyrshan kaba pura ïa ka party UDP, kaba pura ïa i Bah Eddie. Te ai lem noh ka jingkyrshan, lada phi mon ban kyrshan ïa ka party UDP to ai ïa i Bah Eddie, lada phi mon ïa i Bah Eddie to ai ïa ka party UDP. Kata ka dei kaba ngi kwah ban ong ban pan ka jingkyrpad ban ka jingkyrshan jong phi. Lada sa shisien haba shuwa ba ngan shong te nga shu ong tang katne, kumba ki la ïakren kiba shakhmat, ki la ïakren, i longkmie mynne ruh i la kren ïa kita ki nongïalam kiba la dep. Teng teng sngewsih ban ong hajan ka por election. Teng teng kum kane ka por kaba ki don ki shnong lane ki longïing ki bym lah ban siew ïa ka bill light namar ka MSEB ka mat ot noh ïa kata ka light. Ki nongmihkhmat ki kwah ban pynsiew ïa kata ka light. Bai lah. To balei kita ki nongshong shnong jong ngi ki don ki hap ban siew light, bill light lane bill bai skul tang shisien san snem mo. Phi klet lut ïa kiei kiei kiba kita ki para shnong para thaw ki phi ki ju ïehnoh synñiang ha ki imlang sahlang. Man ka por man u snem. Hynrei wan ki candidate ha kane ka por election ki ïarap noh wat tang 500 lane 1000 tyngka, phi klet noh ïa ki briew la jong. Phi klet noh, phi ibeiñ noh ïa ki briew la jong. To kynmaw nga ong, da phi long katno katno ruh, ngan isih ïa phi shispah phi isih, ngan ym lah namar ngan ïohi ïa phi man ka sngi. Lada phi isih ïa nga shispah phi isih ruh, phim nym lah lait namar ba ngi dei para marjan ha kane ka jaka ba ngi im. Phi lah ban ïohi man ka sngi ïa nga ha kane ka Umsning. Teng teng la sngew la kat uwei ba ngi dei ha Umsning, ngi ju trei, ngi ju ïarap, ngi ju noh synñiang ha ki imlang sahlang. Sngew la kat uwei ban ïaid ha Umsning. Lada dei ka por ban ïoh vote ym ïoh. Lada dei ka por ban jied ïa kita ki nongmihkhmat phim ai. Namar balei? Phim mon haba kut jop hi ki bar ki briew kiba na bar ka constituency kiba dang shu wan sah bylla ha kane ka constituency jong ngi. Te dei kata ka daw nga ong ïa phi, lada sngewdei ïa kaei kaba nga kyrpad kum uta u khun jong ka Umsning, to ai lad seh. Mynta kumba ngi ong ngi don tang arngut kita ki nongïaleh na kane ka Umsning. Tang Bah Eddie bad Bah Rocky marwei. To bishar ma phi se ïa no phi ibit. Ngam nym batai uto u Eddie u long kumno, ngam nym batai uto u Rocky marwei u long kumno. To bishar ma phi, balei ngam nym batai, namar phi dei ki para trai shnong phi la kham tip kham bha. Ngam donkam ban ong ei ei, phi la donkam shuwa ïa no ban phah hapoh District Council. Ïa ino ïa u ba phi la ibit. Ka dei ka bynta ka jong phi ba phin bishar bniah ïa kine kiei kiei baroh. Nai ïa bit than se ko samla kumba ngi ïakren ïa kaba la dep, to ïeh noh kumba ngi la ong ba ka jingshongshit jong u Prah ha ka MP la i ma. Te hynrei nga ngeit skhem phi la sngewthuh pat ïa kaei kaba phi la mad. Mynne ki ong wat jied shuh ïa ka UDP, NPP, Congress. Namar kine haba kut kin leit biang sha juh. Te nga lei ngan ong ba ka VPP lei te ngan leit sha ruling ruh kam treh, opposition ruh kam treh. Ha, ngi ong ngan ïeng pdeng. Hai kata ka jaka phi ïeng pdeng ka don. Haba phi long, haba phi kwah ïa ka jaka, haba phi kwah ban long nongïalam ngi ngeit skhem, haba phi kwah ban pan ka jingkyrshan u paidbah ba ngin ïoh ban ïalam hapoh District Council na bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Mynta la sdang ban pyni la la jong ki nongrim. Mynta la sdang pyni la la jong ki nia. Ki la wanrah ïa kata ka Article 371. Balei ngin ïakren ïa kata ka Article 371, ka dei ka jaka kaba ngi dang pynbit pynbiang ïa ka District Council. Kam dei ngi pat te ban ïakren ïa kata. Hynrei wan pynbiang ïa u paidbah da kata ka Article 371. Kumba la ïakren mynne, to ngin shim shuwa lane ngin bat shuwa ïa kita uba dem. Ngin ap noh shuwa ïa kita kiba her. Hynrei mynta lada ngi shu pynksan ïa kata ka Article 371 kaba pan i dur, hangno hangno dang long dur dura. Mynta ngin ïakren ïa kane ka election kaba leh mynta, kane ka election MDC, ngin ïakren kein kumno ba ngi dei ban ïoh ïa uta u nongïalam hapoh District Council, kumno haba ngin ïoh District Council ban pynbha ïa ka District Council na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Dei kata ka daw ngi ong ba ha ka por election shibun kiei ki wan ban kren ban kynthoh. Teng teng la sngew rem, ngan ong ïa phi. Teng teng la wan ban ong to shim ka pisa na ka NPP, shim pisa na UDP, shim pisa na ka Congress. Thep shano, thep sha u Prah. To kim dei ki hikai tuh to kine. Kim dei ki hikai tuh. To ka dei kwah skam ha ni to. Kam dei ki hikai tuh. Ki dei kata ka daw nga sngewthuh se. Kam dei, lada ngi dei ban sngewthuh se, haba kum kita ki nongïalam ki hikai, balei ngi te ngin tyllun. Teng teng la ong ba ka pisa jong phi ngam shim. Ka pisa jong nga ngam ai, ka borti ka dei jong no. Kiei kiei ki kren kiba ngim sngewthuh, hynrei nga shim hangne kum uta uba kwah ban ïalam lane uta uban shakri ïa phi, ngan ong wat shim ka pisa jong no jong no ruh, to thep haei kaba phi mon. Wat ju shah teh mraw ha ka pisa kaba phin ym lah ban kren baroh san snem. Wat shim, hynrei thep naduh ka mynsiem, lada ngam leh phi, lada phi jied naduh ka mynsiem ne Bah Eddie na party UDP ban shong ban long uta u MDC jong phi, lada um kren ei ei phi nud ban tim. Haba phi ïakynduh ïa u namar balei ba phi khlem shim ïa ka pisa, hynrei phi jied naduh ka mynsiem. Hashwa kaba ngan shong nga ngeit skhem ba phi ruh phin da leit sha ïing sha sem, phin da kylla thiah kylla dem, to ai lem kata, te ïa bishar bniah lane to pynshai lem lada phi ibit ïa i Bah Eddie ban ai ïa kata ka kyrdan kum MDC, ïa syllok lem ha ïing ha sem, ïa ki para ïa ki hynmen ïa ki ha ïing ha sem ban ïa kyrshan lem ïa ka party UDP. Kata ka shong ha ka mon ka jong phi, ngam lah ban pynbor, ngam lah ban ong kumno kumno ruh. Ha kane ka election, ka election ka dei kawei kata ka daw ba kaba nga ruh ngam sngewthuh namar balei nga dang ïeng ha kane ka sien kaba nyngkong mynta. Namar ka kam election ka long kaba, na mynta ka election ngi ïa pait ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ki paralok parajor. Kaba nang kren kai mynne nga dang ong, ka jingïeit ïa ka party ka dang lah shibun ka jingïeit ïa ka party ban ïa kaba ïeit ïa ka samla ne ban ba ïeit ïa ka lok. Namar balei ba kumta, namar ba don ki longïing kiba tang namta ka politics ngi ïa pait ngi ïa pra. Wat haduh ha shnong ha thaw ruh Tang mynta ka politics ngi ïapra ka shnong ka thaw, hynrei nga ong ïa phi, kane ka dei kaei kaei kaba ngi dei ban jied, kam dei ban ïa bishni, kam dei ban ïa bihuiñ, kam dei ban ïa sniew bad no bad no ruh. Phi mon ban jied iba i dei, to jied da ka lynti kaba dei jied, ngam donkam ban ong ban ïa sniew bad no bad no. Namar ha ka por election, um long shuh ban ïa shong ding sha u UDP bad NPP lane bad ka Congress, hynrei ynda dep ka election ngi hap ïa shong ma ngi hi kumjuh. Ngi hap ïa don ma ngi hi kumne. Lada jia ka dei ka constituency ngi hap ban leit ban ïarap ban ïa don ryngkat. Te dei kata ka daw ngi ong, nga kwah ban ong hangne, haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, jied da ka lynti kaba dei, jied da ka jingsngewthuh jong phi. Kam dei ba ngi kwah ban ïa pynpait pynpra. Hynrei ka shuwa ba ngan shong, nga kwah sa shisien, phin ai ne em ka jingkyrshan ïa i Bah Edi hangne ban long kum u MDC na Umsning constituency? Phin ai? Phin ai? Ka phi ai, kwah rah kti, rah suhun, dang jied lei lei tang la suhun. Rah kti no. Ka kwah ïa u rah kti. To, namar balei tang phi la rah, da ïa phi ai shi la suhun te. Te phi jied, phi jied, phi jied, kata dei ka mon ka jong phi. Te tang kaba phi la ïohi hangne, kata lada phi la rah kti, bad lada phi la kular, kata ka jingthok ka shong ha phi. Kam dei ba nga kitpok ma nga. Namar kam dei kata ba nga kitpok, nongbishar don nongjong. Te ta shini kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ha ka bom! Ha ka bom! To rah kti shisien to. Ha ka bom, bro! To, khublei shibun, khublei shi hajar nguh.